Ka Skul Assembly of God Setli Nongston West Khasi Hills haka khatway tarik naitung kala Pynkup Burom yiki Samla Pule ki bala pass but one shakmat haka exam SSLC arhajar arpulai. Kani ka jengle jong ka skul kalong ban pencelur yiki wipat ki kena ki bedang Pule minta bantur syaprang banduria bat minot top haki kamram skul jongki. Ki kena ki bele haka examen SSLC arhajar arpulai ki long nyongut ki bala yok het yu so jong ka jingjap lingba ka jingyok first division bat haki wede ki kerdan. Haka ni kesngi u Emily ka nongson ulalong ukongsan ban Pynkup Burom yigini ki Samla haka jingedon lang u headmaster Reverend Dr. MS Nongrem ki nong hikai ki kena skul lembat ki kmi ki kpa ki balawan ban sakhi lang ye kate ka jingelang Pynkup Burom. Andre, kare ka jing sultanat, ka jing penjan, kare ka bakong santam, haka bang yo man ay men sim, ndai ta ki skul ki bahe, ki babunba ki kena skul ta ki hajar ngut, are ki don kam man ay men sim ro ki skul ki baret, ki basno du jingkerman teng teng, ba tet yang i don ba itu na. Te kane re ka men sim jonga ba, haka ni kala tiya ka jingi don baret, don bahe, ni long kaju, haka len tiya ka jongi. Kare ka ta kare ka bagi bu akhman. Barkumju abang ipait ya kani ka jingnon kam jong di school kat sibalik lai sangsat ban pait ya ki school ki jongi hapo ka nongston jong si la bilik pait ki government school ni i ki building lai sangsat ban pait la bi pait ki school jo ki missionary ki per lai sangsat ban pait sai ka lawe jong ki school ki bapania lada nakalian ki jongi ki nong ki mi khwan Ngendon ka benta ka ban yarap lam ban penroi penpar la ka dei ha ka infrastructure la ka dei ka jing thukam thungjam la ka dei ban yo ki gran ki fer na ka liang jama sarkar te na ka liang jonga ku wei na ki nongelam ki ba fi labo na kan school ko fi yarap lam ha ki benta labo yang aban kran ngan kran nalor ki jing don kam ki jong ka school bat lada ka don kono lat na ka liang ka jongaru ngalong don koloi ban ya don bentalam Kenang wa kuno ban kentiu ya kani ka school aba kentiu kani ka school kalau kentiu ka Shillong aba kentiu ka Shillong kentiu ya ka imlang na salang da joni kalau ka badon kam hadu kata te komi fi ki balang pas nang ni so kuman mo pilayo ka certificate ndai kadang dai ka jing sedang jo ka lutia ke jong ki kadang dai rang ka jing sedang nang ni sya kamat kidang bonba ki maujam Kaya pinap kam, pinlap ki jinge, ki fer, kaya pin saman. Barkane ka senjam ko baningkong ka jing ay men sim ko baningkong ni fi bangala pas ka class 10. Manta sa ka class 12, sa ka BA, sa ka MA, sa ki PhD, ki deng bonba. Nga kwa manong ni fi hato kata ka jingkut jingmut ka jing trang nga jong fi kankut handu hangai. Hidai nei bandon ka thong nga jong fi hadu kano ka benta ka fi dei ban poi, ka fi dei ban kiu. Ban kentiu baningkong ya ladi ban kentiu ya kayin ka sam ka jong fi ki bala tre sitom nam ta jong fi bara ka ju ka por ban island ban samlam ya ka jingnang ka jing start jong fi sha ka imlang ka salang ka balong ka badon kam bat ka ju ya ki hab ki baret ki jong ya thap ti baro mon nei dabbe man pas thap ti thap re subang mo Tada pila la jong na pi subang re. Subang ni kong pi na ambe. Oh ya la jong pi kemen. Ade. Ta kamu pada pil pi kamu subang re ni kong ambe pi kemen. Song la jua kelas. Dengar aku apa na pi ba. Ka ni kong ngade ka jong pi. Basosi ni kong ni mano. Pi. Mangai de masih ni kong. Baar kawan rai ka yin kasam. Katno biapan berkat katno imei pai la tristom manbo ipi ya kene school. Katno ka jinglot ka jingsap. Ka ei ka pila ban ai saki kumbang ong mane. Ka school ka Shillong gal ai jinge janga ka ei ka pinai biang hayen ka jinge. Kata ka jinge ka dei ka jing pass ka jong pi ka exam. Lara pi pass ki exam ka jinge ka baningkong tamba pin i ba pek mai nga i je pi. Tamba ka result ka jongaru ka dei ka bang. Damala result so ngai dia pi marat ne. Dapo madakan mau ba yakini. But nam kwa bana kran sibon. Haranga su kwa ba pi bana tu jinga tu kana.